Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. U National President ka National People's Party u Bah Prestone Tynsong, uba long ruh u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, ha ka 13 tarik u Ïaïong 2024, u la hiar sha ka shnong Mawkyrwat, kaba hap hapoh ka South West Khasi Hills District, na ka bynta ban pan jingkyrshan na ki paidbah jong kane ka district ba kin ai jingkyrshan ïa ka kyrtong jong ka party ka Dr. Mizel Ampareen Lyngdoh ha ka election Lok Sabha kaban sa long ha ka 19 tarik u Ïaïong 2024. Haba kren ha kane ka jingïalang u Bah Prestone u la ong ba kam myntoi ban ïashad ïakmen ha ka jingïalang katba ha ka sngi thep vote phin hap ban leit marwei marwei ha ka kamra ba la pynkhreh kyrpang ïano ban jied. Ha kane ka sngi la ïadon ruh ki nongïalam jong ka NPP ba kynthup ïa u Bah H M Shangpliang, u MDC ka Malki Laitumkhrah u Bah Fantin Lakadong, u MDC jong ka Mawkyrwat u Bah Karnes Sohshang bad kiwei kiwei. Ngeit ïa nga ha ka kyrteng jong ka jaitbynriew. I kum ma phi, i tam ma phi ka jaitbynriew. Kaba ma ka long ba ïoh ngi shah ïalam bakla. Ïoh ngi shah ïalam bakla. Ko ki kmie ki kpa ki khun samla. Long kumba shoh tyndep, ym ïohi shuh kaei ba ka party NPP ka la leh. Kaei ba u Bah Prestone u la pyrshang ban wanrah hangne ha ka district headquarter jong phi. Kine ki rangbah kiba tip ki tip. Katno phew snem ka college jong phi ka tulop hap ban ïakhrong donation. Shuwa ka election 2023, dei ma nga ba wan hangne. I babu in sakhi ïa kata u principal jong ka college. Ka sorkar ka ai sanction haduh 24 ngut ki nonghikai. Khnang ba kane ka college jong phi kan nang kiew shaphrang, ki khun samla, ki kmie ki kpa, nang la ba duk ba jynjar ban phah klas ïa ki khun shaduh sha Shillong kam dei kaba suk. Hap ïa wai ïing wai sem. Nangta ym tip ïa ka jingshongsuk ka jingshongshngaiñ jong ki khun jong ngi. Hynrei lada ka biang ka jaka pule tang hangne ha Mawkyrwat, ki ïoh ïa ka degree. Ngi dang ïakren bad jong ngi Doktor Kyntiew. To ngin ïa phohsniew ruh ym tang ïa ka college, ym tang ïa ka science, ym tang ïa ka commerce. Balei ngin phohsniew ruh ïa ka skul ba ka dei ban don hangne ha South West Khasi Hills. Ngi donkam ïa kaba kum kata. Hynrei nga ong ïa phi, wat ïa sngap ïa kine ki briew kiba shu hen ïa tang ha madan. Ka rukom ïa byrngem ba ngi te lada jop election hapoh ka assembly ngin ïa ther tyngeh, ki ong bun sien ki mih na assembly. Phi lah ban mutdur. Don ki issue kiba nga expect ba kin ïakren. Nai daw i barit baria hana ngi walk out. Ha Motphran, ha ïew ha hat, phi kren la kum u khla. Wa poi ha ïing dorbar tang kum i myrsiang. Long? Long kum kata? Nga hikai ïa phi ko ki khun samla phi jong nga. Ïoh phi ïalam, ïoh phi shah ïalam bakla. Ki long kmie, ki long kpa, ïoh phi shah ïalam bakla. Haba nga kren ïa kata ym dei ba nga mut ban kdew kti ïa ki. Hynrei peit hi ma phi ha ki social media, mynta lei por ngi pynlong ïa ka dorbar hangtei assembly, ka don ka live coverage. Phi dei ban ïohi, phi dei ban peit, ym dei ba nga thaw ma nga. Ym dei u Bah Prestone bun jyller ktien. Hynrei nga kren nga ong ïa phi kata ïa ka jingshisha. Haba phi la ïeit jaitbynriew kata, ko kine ki saw tylli ki constituency, Ko kine ki saw ngut ki MLA, ïathuh ïa nga, ïathuh ïa ki nong Mawkyrwat. Kaei kaba phi leh ki kam ba ha la i jong i constituency jong phi? Kaei ba phi la leh? Kaba nga tieng ka long ba ki paidbah ki khun jong phi ha la ki jong ki jong ki constituency ïoh ki raikhoh. Kiba pli tang ban bam jia bha ruh ym ïoh. Phi pat phi leit phylla kylleng sawdong jong ki 36 tylli ki constituency. Namar ong u phareng, kynmaw ba charity begins at home. Ka jingsdang jong kiei kiei baroh dei na ïing te. Na ïing shuwa kein. Da constituency shuwa kein. Ba ki paidbah da ki hajar ki nong ani kum i kyrnat kum u Bah Ardent kam ïoh shuh. Mo. U la leh bha ïa ngi kata, la leh kata, la leh kata. Hapoh constituency jong ngi. Ym donkam shuh hi ruh i mat ban ïaid da ka kjat, hap shu ïaid beit tang da kaba shu shong. Phi kita ki dei kiei kiei kiba nga kwah ban ong ïa phi. Ngi na ka liang ka sorkar ngi la pyrshang, na ka liang ka party ngi pyrshang. Hynrei ngam mut pat ban ong ba ngi la lah lut ban leh na khlieh ïa ka kjat, em. Dang bun ki kam kiba ngi sahnud kaba ngi kwah ban leh. Te nga phai mynta sha kane ka election MP. Hynriew ngut kine ki kyrtong kiba ïa ïeng ïa kane ka election MP, baroh ngan ïathuh ïa phi kiba bit kiba biang suda. Ngam don hok ban kdew kti ïano ïano ruh. Kiba don burom suda, kiba tip briew tip Blei suda. Ka jingïapher tang kawei. Na ki hynriew ngut dei tang i Kong Ampareen iba dei i longkmie. Tang ita i jingïapher. I Doctor Ampareen i dei i longkmie. I la jop election nangta i la khrah tang san sien. Ryngkat bad nga. San sien khlem rem. Te phi, ïa ka briew kaba san sien ym rem, phi la sngewthuh ka jingïeit jingshaniah ki paidbah. Kine kiwei kiwei nga kynmaw ba Pala ruh ïaleh MLA mynta kane, uto ruh u rem. Shah pynrem ïa kynthei. Hooid, i Kong Santa. Rem. Ito i Bah Ricky ruh ïaleh, ito ruh i rem lyngba saw lyngba san. Nangta i na poh u sning. Ym dei ba kyrkhu ka. Wat i ma phi. I marwei marwei ha ito i kamra ha kyndong, ha ka jaka thep vote. Lehnohei ban ïashad ban ïakmen ha ka kot lane ha uta u prah lane ha uta u ei u ei, nga ngam ngeit ïa kata. Ka lehnohei namar ha ka sngi kaba khatduh ban leit thep vote kumba nga ong ïa phi. Shong marwei marwei. I Bah Ardent im lah ban leit lang. U Bah Duh Prestone ruh wat bad i lok la jong um lah ban leit lang. Marwei. Kata te ki jingshisha te. Ym dei re ki longkmie ki longkpa. Marwei marwei. Long thik kumba la buh kyrpang U Blei ma ngi ki briew. Ha kaba khatduh ngi hap ai jingkheiñ marwei. Kane ka long kaba phylla bha kane ka election ba ka la thew lypa sha jngai. Ban sngap, ban thew, ban peit ïa ka jinglong iwei iwei. Ka jingïapher ka long tang kawei. Kaba buh beit ryntih u nongbuh nongthaw ngan ïathuh phi ka long kaba phylla. Ka ïapher tang khyndiat ha ka Election Commission ka long ba ha ka por thep vote shah tang 18 snem shajrong. Hynrei katba ha ki bynta jong ka jingim jong ngi ki briew, kaba U Blei u la thaw la buh, shu long beit naduh dang kha haduh ban da ïap. Tang ita i jingïapher.